Kachai line nongpo kabaha hapo kajing pejing kmi ka Bosco Integrated Development Society haka khat south rik nai wing kala rakhi kerpangi ka sngi jongki hebret ka balatip kum ka Children's Day bankan mau buram ye ka sngi kha jong Pandit Jawaharlal Nehru Prime Minister baningkong jong kari India ka balapelong Hari Bhoi Presbyterian Synod Secondary School Bhoi Rymbong. Hakani ke Jingrakhe upa George Lingdo Emily ko umroi ulalong kongsan. Laidon ringkat lang Reverend DR Suting ka kong deity kodor lingba Center Coordinator ka Childline Nongpo ba Damio Lamari nong hikai ka UCC ki nong hikai jong ka tega school ki kemi ki kpa bat ki habret ki bapuli hakate ka school. Ka Childline nongpo ka deka wei ni kitana trekam ka bapet bat kmi ya ka jingshngan ki Khynnah ki baha papo khat prasnem. Kani ketana trekam ka ju ai jing kai shapang kumno banya daya ka hoki hebret. Lingba kani ka Jingrakhe ka Children's Day ka Childline ka thmu ban wan ra ka jing day ka bajan baha hapdeng ki hebret bat kani ka office. Lada don kanu ka jing be ki hebret ki yakendo phone show number iway not kndai pra banyo ka jing rap batikna. Mensim badang lung Mensim badang lung kaki pisah kaki win kekuat lanuka mit gandum kan syai Mensim baling up Shongshit kamin bisa katrang lanuka step pernai gansha namar ka jing bagi jing sultanat ka jing uye ki Khynnah kana ka liang jong ka solkar ka leshim ban pendon burom ya une uriu krau jong kari India ka jongi bahaga lingku sngi kha ga jong u bandrakhi ya kani ga lingku sngi kha ga jong u haga khat sautrik jong u nai wing mo nai November la rekhi ban pendon burom ban yele kemen bat ki Khynnah bat iya kani Hakari India ke jongi kelas sedang naudu senam khat khandai spa ndri pusau. Mo ke Jingrakhe ya ka Children's Day kum ke jingkan mau ya ka lingku ke sngi kha ke jong Jawaharlal Nehru kelas sedang naudu senam khat khandai spa ndri pusau. Ka phone call na ibaket ban ni kong deity ba kidon ke jing thu na kaliang jo ka Childline ban pelong yang ke Children's Day program ha kan ka dong ka thain ke jongi bat hai por belen kuat ka baki bu nam tai la di bat nam ta jongi lang baro ndrenga so komen pat ba play pelong yang ke program long kum ke jing thu bat ba long ru ka bajok dekat bat nga ki don ki kun samla ke jongi na kaliang jok Trinamool Congress Students Union na kaliang jongi ni ki kun samla ki badang de ki Khynnah pule ki don ke jing thu mu ka ba banya chaman ki school kat bagi nang la ban penkot ha ka bagi sam ya kini ki booklet na ka banta ka career guidance na ka banta ki Khynnah class 8 class 9 class 10 11 12 te ke sabatai hi maki shibit ya ka jing thu jong ka career guidance bat ke don banta lang ta si banyar ki umtang ya ka Children's Day ndai ban aiso baru ya kini ki booklet ya kini ki kot len kodok na ka banta ki Khynnah class 8 class 9 class 10 kum ka dak jing MNCM yaki hani ka sngi ka bakarpang jopi kum ki Khynnah shikin tien ka baide bak ni ka jing shakri ka school na penpau ka jing sungu ka buram ka bakrau nam ta ka synod nam ta baro ki pastor ki ledon kti ban esim banta bante ni ka school na du snem arjar ar hadu menta kala agi jing shakri ka bakrau na ka menta ki longyeng ki baduk na ka menta ki tu ki Khynnah ki balewan ban pulih hang ni na jan bat na jingai bat yang ni kadong ka thain ki jongi hi brakoi ka jing don jong ka synod hi brakoi ba lembah humtam ka jingai ki baskem hoblei bila ai yang ki jing shai
haka bang iyo ban i ki jing start nang bang ni khon ki jongi haka baki long brio man brio ho ke si la ka jing nang jing tip ko ba phi kai nang kat baki no hi kai ki be ja ki jongi wat apreng jong ka bang pat iyo i bon ki lat tin ti ban krisyan ya ki no hi kai ndrei play sei borba na kalian jong sinot di brokowei ban pej bakani ka school kan yeng bat kanang ai man sim ya ki khon ki ti ki jongi ki bedon siya ni ka dong ka time